khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki katto katne ngut ki riew paidbah kiba shong hapoh kali, kiba kiew bad kiba hiar na Shillong sha Sohra, ki la mih sha surok haba ki la poi ha Sohra Rim, namar ba ki kwah ban ïohi ïa ka Sonam Raghuvanshi bad ïa ki lai ngut ki shynrang, katba ki pulit ki dang tohkit ha jaka pynïeng ïa ka skuti. Kane ka la jia ha Sohra Rim ha ka por 5 baje janmiet, hadien ba ki pulit ka East Khasi Hills ki la dep ban tohkit ïa ka Sonam bad ïa ki lai ngut ki shynrang ha Wei Sawdong bad ha Art Viewpoint Mawkma. Katba dang ïaid ka jingtohkit ha katei ka jaka, la ïohi ba ki kali ba kiew bad ba hiar ki la sahkut hajuh kumba katto katne por, tad haduh ban da dep ka jingtohkit. Kali peit dang kali hangne namar ba ka jingtohkit ïa ka Sonam hangtei hangne ha shnong Sohra Rim. Te da ki dang kali hangne peit surok. Peit dang to. Peit sahkut kali. Sahkut kali. Bynleit Sohra. Bynleit Sohra Shillong. Sonam Kiri Kassam.